Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. U MP ka Voice of the People Party na Shillong, u Dr. Ricky A J Syngkon, u la khlad noh ha Dr. H Gordon Roberts Hospital Shillong ha ka miet sngi Palei. Katkum ki tyllong khubor, la ïathuh ba la pynkit noh ïa u sha katei ka hospital hadien ba u la kyllon noh katba u dang ïalehkai football ha Mawlai Mawiong. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma, u Symbud Myntri Rangbah u Prestone Tynsong, u President ka VPP u Ardent Miller Basaiawmoit, lem bad kiwei ki MLA bad ki nongïalam saiñ pyrthei, ki la leit mar mar sha ka hospital. U Dr. Syngkon u la jop ïa u MP barim ka Congress u Bah Vincent H Pala da ka jingïapher vote kaba heh haduh 3.7 lak ha ka election MP 2024. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.